Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kajing don jong ki breu ki bala khlat na kadau kajing sha len shop haki bor maryang hadu menta kala poi sha kalai po hunyongut bat kata ka dei na do ka shiterik ubna ya yong arajar arpu ar hadu menta ka sngi ka arpu waiterik ubna jilleo arajar arpu ar katkum kajing tip ka bala yo lum na ka State Disaster Management Authority layat ho ba ki breu ki bala khlat hadu menta baro ki don lai po hunyongut ki ba mensau arpu ar ngut bat ki badang ja rangai pat ki don khat wengut Kishnong ki bala shakta ka jing ther jong labba na ka daw ka jing twa khando bat ka jing shlei ki don baro khandai spa ar pu khandai tli kat ba ki nong shong shnong ki bala shakta pat ki don henreu lak lai pu lai hajar khandai spa sa pu wengun ki yeng ki bala sha punjulor ki don hado saw hajar lai spa hinyo pu pratli hagani ka jing len shop jong ka maryang kila don ru hado lai spa shi tli ki jingri ki bala yam na lor kata kila don ru ki jing julor jong ki jakar Jakar yang jong ki paj ba